Kubor nakaslem jong unong san hima. Kipat ba kathan sora bat nakishnong kathan sora kila pendap ya kajingayat pat ba ka bajai-jai nadu na office usim sora shadu shaying dorbash nong elaka sat sopen sardarship. Ya kani kajingyat pat ba la penlong da office usim hai hima sora ban penrem jur ya kajing syak pen sapriang bat syak pen thok bria haki kubor balam ler ya ka jela Meghalaya bat ya kathan sora kabalak ta mat yong lut ya kinong shong shnong ka sora baro kawai. Kawai kalong kami na maumlu aba ay jikiran hadin baladep kajingyat pat ba kalaong. Ba kabala penlong ya ka banwan siya kani kajingyat pat ba kaday na mara kajing sngaw kya ba jing sngaw diaw mansiem haba yu i yagi kubor lamler ba pentok bria ga jela ba dia kathan sora. Kalaong ru ba kani kajing ja kampat juja kathan sora baro kawai hanrai kermen ba kum kani kajing ja ai kandai ka baningkong pat kandai ru ka bakat du. Dan kami di local guide namar ba haklau kamsuk deh tapi dia ba bakalan ti ladan local guide kamera penye ki masa kawiru ha kajela jongi ki bun plat ki terus spot bi kat barang mi kisnam kata inang discover ki ba kambon ki jakati ka kambai ba ki gas lagi ki turis ki wajib pos orah ki sim guide baik nomor ba halo check bon nangi hi ngimde kita ki commercial guide ki don ki offbeat guide ro te kum ki khadum simpe ai ngi don ki guide no was tu jain tiaro chagaro hills kum wari bam wari sorar ngi don ki guide ngata de hapos oraru kum senong riat ngi don ki guide nong riat tentang ipa bela kita rasional ki sok deh karam don ka kita bakal long security ru nomor balik katip om tang da police department bar ka senong ro ki khabi te pa ki ja kum kini ki pada nyetli lang kawe ke jumot kawe ka jing sutu kamot ta ka unity ngi don kum ka jalah bro we om tang sorar mangiyo support lek ki wan lang ki rap lang panwa de kamet ka jong raja ka raku banshi bad ya kini ki bayar sona halo check halo 1 2 check ya ka gijalah bro we ya ka jing rap lang Gajik support yung kikam tama media mo, gajik sa abrat kan baik kan ni kungi kum sora. Tama pi den ai, snow you. Đây là mông Mông Te cái ba penlang pi ba piniawan lang ni mentah. Kade jing sukia je pi na cái daw. mỗi kita ketika jing snow ka juni namar ba kung ka snong bat kung kathan sora ni pero kawai idan ka jing snow diaw bat jing snow no mesti habang snow ko iba mesti ya kiba kan mo ya snong sora bat ya ka salam pero kawai kan ni kalong ka ikai ka ba kung inong song ni siya ong jong kita kiwipat ki para priu ki bawan kiwipat ki jela ki ba perkhat ba ki nong sora ki dai ki priu ki bam don ya kata ka munisi para priu lada ki wan sa sora ki la ban banja kan wono ko basni na banta kindai kum kani kim tu jakot
Hakas nong seorang kajungi, kaseorang jungi kedai kecakah kabaki buka kita reskiwan, mendai tangna kari India, keleng kepercayai kibawan seorang. Bat kum kinong seorang ni sengau sarong, namar bah baki reskiwan habaki kibawan tip siapang kilanti kisingkir, lani siapang kijingwan kam kijungki, ngilong kibakloi ban ay ka jing sakri kajungi nak benta jungki, bat batay ka badai kat kum kajingkwa kajungki. Di sengau ba ka bang ni yo sengau kini kisingi ka pen sengau si ngangat skam ka kata ya kijingwat kijing kat jong kinong seorang baro namar ni sengau tu kum ki nong chong snong ni dan ya kemensi menit lang bat kiwei pat lakin dai nak kaju kajat unri de tak kata ni Akak jingkan mau jing pik jah kini kijing jah kiba jah mentah. kan ni kadai ngala banong ba kadai kasin ka banang ko Nrei ho kinda don kum kita kijinja kadai tang namar bagi toresi ki bakla ka ya kayang ka jongki wat mangi ki bana snong rungin bakla la dang ya hakil ti ki beriat ki babdut ngila ban betut ban ha usya ki ka kala ban kiting namar haki bakum kini ki benah te ka ka jur ba namar ka jingjur usap ti 4 jio sngo ki bakum ta ti kan kadai kasian ka ban ko ban ni skam ba kan dai hi ka khadu Ika jing dawa klan piki nong snong sora. Kene jing jah. Kum kinong snong ngikwa ba ki para menteri wa India bat saki wei pat jong ka pathai baro ko bakin tip ya kan ga jing sisa ba kinong sorahi kilong ki masida jing mut ki ba kran ya kai ka masang yang jubak penbat patai baklai kilenti ki jongki kai ngilong sidur bat ngim don kanu ka jingmut kaba pier na kata di ngikwa ba ho ngin ong kumnung ngim sngong nang ban ong rei ngi karpat ya ki tores ki batmu ban wan sa sora ka sora ka don ka jing singa ka don ka jing ka biet ka biang na ka benta jongki bakin om sapti lor kini ki jing bena ki kubur ki ba lamle la ban rei ka snok sora hi kalong kasno ka ba singa nya do kata te takat